Te perlog baro sa chisen pat nga pedang subha daga muslim ka bakamannya fi baro ki balong ki ki jonga ma bat kambanong no balong ki perlog ki jonga te hagani ka por ngam kwa re ban panjerong yang ni video no bat lada ka jerong tan te ngatrai fi daya page pin saya skip pin saya yu ngasuka ban keren tang kumne ngaron atli ki topik ki bangamut ban keren menta kawai galong ngania thu ipi ba ngayo iki comments ki ba ki ong snajing roi kumta te ngala persang gat bala mo ngapet ban snai ka jing roi ngala persang hi na mata jong phi te ki ladon gitu ki ba ong ban snai jing roi Christmas ngala ban snai jing roi Christmas la da galong kumnuru ngala sna te ngam kwa ngam long ngam tip ka jing kwa jong fi kwa da ka bahit ne kwa da ka baslo na te ngam long slowly ngat kham so tonat bas ngap ye kini jing roi ki balong melody to te ngala da pisna ara pidang kwa ka badang hit te taru ngan sasna te kidan ki ba la comment ban sna ka jing roi new year bahit to ka taru tanga sale ka ba yo lat lingwa ka jing rap jong fi ka jing yu jong fi ngan sasna ka taru te ngala kalau dan kau ke komen ke belakang rim ke bang la yo ban boleh teman kam yo ban le ya kata tengah mon ong ya kata bang ya ka jingruai ke jongki naman bagi ong sina jingruai sepang kini ki basa ski bodar te ki basa ski bodar ngasung thu ba kalong ke ba ha ka jingim jongki kalong ka no korkom khamtam ki basa hagi khap bodar jong ka Bangladesh bat ka Assam bat ki wei kumno ki long hang tu maki kitip dia kata ngi giba bangim dan aku tu kajaka ngim das ngotu kata ngatip bangim sotu ndre ki ba im hang tu ki ba im lang bat ki bre ki bangin hab bannya ya kelumar siteng mir hab ya teng hab bannya du la ka jong jing im tu te susna ijing roy ketu ka jing roy ngala da upload ngala da upload ka jing roy hagani ka channel ka jong ahi te sampai ngelai kerteng senai ya ki pai kasih ba sa segi kapot sampai Jakarta te tang kata ya kata na ya kali na ya pila upload na kumno terus page mo malah ada page mo pimya yo ada pimya page akan ni jing roa kani ka jing kran jangan ngai thu ip link ba kani ngai thu ngapun kam ba ngam lapor ngan teng ngam yo kwa ban ya thu ip mo bagi saya sangat bijing ruai itu pengakua tanpa ngalong yuman brief bah akan berkom tentang ki labun per tiba keli dalada ngalada bobro de bijing ruai gedang keli sar pelaj jaga tu bijing ruai kita kamta te ngasu ang baj bang kaladon bejaha kan ya channel te agan ke por ngan poy ke bahan sepang gini ki dan ki ba komen jaga AI babun kim song tu AI kamot ayu te ngam kwa hi ban batai kata AI kamot ayu tengan cu batai ya gitu kiba langsung thu ya ke AI ya ke AI ki langsung thu sepang ka AI ka AI ngi hanga hi ya ke AI ngadap nadu basdang hi ngadap song thu ya ke ka AI kamot kumno te kumno ban penon kam leng pa ke AI kami ngatrai ngancuya tu no kendiat mau perform kenang bau makiru kritik AI kemud artificial intelligence kita ngi komen sa jing roi jonga te ngangam software ki nomor ba ki om ba kadai ka jing roi AI te ka AI la dangi ngim tri sistem mangi ki breu dai ka AI kamuan dai ka AI ru kata kadai clear lada ke AI ka wan hadin ba ngi tresitom mangi ngi perlong mangi ke AI ok dei ba ka AI ka penlong yang ngi kata ka di maksud tu itu giba saja long giba long Julius amenta ki AI teng ba kibun ba giba penon kam ke AI giba sulong tendeng ke AI ngala sngap ke jing roi jong ki ba ki klem don ka idea ma nomor ka idea kisani aba ke AI te kin ka AI kan yalam saklau pidei panyalam ma pi ke AI bahkan bot ya pi kat ma pi koman ma pi kan wan kata kan long ke AI namar kamtam ke bede jing roi
ya mentahi kamtam bat ki bade ki jingruai ki bade bat ki jingruai lada pilih recording po studio tharai pin ruai kumto kinong ruai ki bape yang ne ki lada ki pidei ki baruai lada pidei kinong ruai pi sung tho bai kata lada ki don ro ki bape yang ne dio janga lada ki dai ki pale recording studio ki sung tho kinong ruai hadu katno ki la kot bor ba tang surai maki kin tang sudah dari jingruai ngin penmi no di jingruai joki kamla balong kata wat lada wat uni Arjit Singh nongruai bapau nam paruai supply jadi video kalong ti kibri kisung thu tangye ke ka AI kim sung thu pat ya ka jing minat jong gitu ki bri ki beran po studio hapo shilong jongi pele recording ki bale recording ya ki jing ruai te katno ke jing minat ke jong ki ban pen bhai ka to jing ruai ngat pi to ki baruai ma ngamong pi le se ma ki baruai ki la ruai la sung thu ka sung bang ba sol henrai onda la sangap ke to jing ruai pi ka dang bakla ba pun ki jeng bakla ki ba hangno dang like ki dang up down ki tune ki dang yu ki dang fair ha ki boleh ngam ta ngarong la don na ni feel wala fitil story jonga ki ba tip ki song thu ta ki ba tip ta ki dang yu ki dang yu ni ji biang ngarong la don na ni feel wala ngadon na kam spy ro ni ngadon na ni feel ngam kwa ban batai sang kata dengan cukup ban guide ya fi ba film cha ya lam makla kini ki brio nomor akat teknologi mata ki na samla fitir bon ba di bahasa lam makla te kitang ki brio ki basang thu hi ki song thu ki balai ban ruai po studio ki hab minat kat no sin hab ruai kat no sin tentang uni jo ba control ya to ka system kamu recorder mo musik director ya untuk cipang ulang film 4 long ruai te kadai katai te dabakla kamu mlong damla shu ban ye te kamu ka chance kadai betang ho tu musik director uba bale recording tu happen ma ki surjong tapi flat na tapi euro latip happen ma ban supply te kamu te kamu wadu nong ruai balong kumram siang ro pelaj ga jing ruai ju klem dale boys klem da check ba klem dale you pelaj ga jing ruai ju Arjit Singh yu Sonu Nigam pelaj lada ka perthai kam kheben kalong mta ki bom tip kisah ka jing bom tip tagi batrai na try na kaliang ki ba tray ki bale ni ki kam studio ro ki tip ya kan ga rule pada hable hi na mata bat pen ba Pida sengap lo film yu hab ai ki effects ki ai berkai teng song thu chu karwai kan ni ne karwai ka ai pharwai ka nya yeng sa compare berkatu berkalong kum no jing ka te kalong kata berkom ka teknologi ka terekam om tang menta na du mensua te kini ki ai ki mi link ba ka ding ka jing trace tom jong ki kini ki director ki trace tom pan le kan ni ka jing yu kalong pe ban chule boys tuner kam dei ka baso kini ki babu studio ki recording studio pitip ki chule kam to computer chule be ki hapanan kam de ki VST ki BST ki ai BST nga try pin song to dang BST nang sabatai ko ida video ki pun ba ki subject ki bahab ban yakran ki haple pun ba akan ke cukup bom kam long kum cukup mensua su tape record kum to su you kala long jing ruai te kadon kam bon ki batte be kan ki ba you habran kam besti hable recording ki hab you hab tuning itu voice jong pi chano ilai habra hab you tapi kwa ban pani praktikal sale kalau video hab tuning kam long ra ba pinong banga ngade singar ikum to kini jing ruai ki banga ruai kin long ba to em kam long hab music director bale recording itu to
producer ngamang producer kibale khamtam ubale recording po studio kibon pa kibale studio po Shillong jongi wat po rin yaro kita kisung thu kasur jong phi kan poi sa khlau da kam de jing tre hitam go jong u tu music director bale recording ya ka jingwa jong phi tenai sung thu bakla kiba yu kan ni generation kan yalami pisa jangai ba kaba phim la ber sung thu tangki beri ke baterai ke lawan song thu dan akan ni feel ke mat ke song thu te sa kala slam baga yu te lada phim yo aban sangap pe kan ke jing rai jong katoga border lu sa sangap aku to video nomor kan ni video jonga kala long ke jerong ba ala keren bon nomor ngasong tanat ban keren lada phim song tanat ban sangap ya ke jing keren jonga te sa komen sar nai keren show for okay jai hind Publish Jibon. Jings ngelsin aki briu basa syaki kapot Jing shale benki wan Jiaman kaporiaki Kasor karkam jup haikmat Kalaneu kun sweti aki Bapli shae kinleit ashae kinleit Abalay kalong kumne yaki jait bin riu jongi Abalay ngilelindet yaki dokis nam jongi Jongi Kibamat ya jing ekis ngol tu Bamin sim kapang Habau sya utar ngimla klem da jau ki umat Tonging paik mata konong sunsyat Jingenging mat ni basa syaki bordat Jing shale beng habangi don syajngai Jing syakren beng habangi im hakatungai Ngilong ki kun kasi wat langi syong jenggai napi Ni shale beng haki nong wei shi singi Abalay kalong kumne yaki jait beng riu jongi Abalay ngilelundet yaki dokis nam jongi Jongi Kibamat ya jing ekis girl tu bakadapang Habau sya utar ngimlah lem da jau ki umat Tongin paik mat ako nong sunsyat Jing engin mat ni basa syaki bordat Mensim iet gala kajong kari Hangi kadon bat ni ju kemilunti Balano jing sukan wan Ngi kwahyohi Ngi ale banturban ya dalakari Balay kalong kumne Iaki jait bin riu jongi Abalay ngilelinde Yaki dokis nam jongi Jongi Kibamat ya jing ekis melutu Baka dapat